Pa, leh kumno, la sdang ka tlang mynta. Haba la sdang ka tlang, baroh la sdang ïa pait pdang. Ni ym ïoh peit re. Phi pyrkhat kumno kein na bynta jong nga, ka tlang ka la sdang te pa. Ni phi pat kren man shano ni. Nga la pyrkhat kein me. Nga la thied umphniang ban tah khongdong ïa me. Nga la pynthied to blanket kumbor ba men kup ma me. Nga la dep pynkhreh lut na bynta ka tlang ïa me. Kaei pat? Ni, ka kam ka jam kein, kato kaba nga la apply pat, pat long rasa pat jan ïoh. Oh, me kylli ïa nga. Ngan tip shano nga. Nga ngam ju tip re ïa kata ka reply jong me. Leit kylli na uto u sahep kein ba me leit reply hangto. Ih, bi, kam dei re reply, ka dei apply. Tang ba to pa ngan leit kylli nga la shang step, phi sa siew thiah nga. Don bok kein ba ngan ïoh kam ïoh jam noh. Kham bha ka lawei jong nga te mynta ka tlang. Ne kumno phi ong? Oh, kaba biang palat kein me. Da me ïoh kam ïoh jam de. Sa pynthied jingthiah noh ïa nga ba long sohpadoi me mo. Ni, jingthiah sohpadoi ta. La rangbah ruh. To jingthiah te, thiah tang khyllung te, ym don re ba die ïa rangbah. Ni jingbit phi te pa ni. Eh, me khuslai la aïu ïa kata. Ki die beit te me, da me don ka pisa de. Shu leit ong beit ha ïew to ba die jingthiah. Shu ong beit ai jingthiah doi doi ïa i pa. Ong ba la kmen ïoh thiah bha re mynta. Shu ong kumta te ki la ai, ki la tip hi kin me. Namar ym ju ïoh thiah shuh te me mynta. Da ïoh kum kato ka jingthiah ba long sohpadoi kumto te ïoh thiah bha me. Da phohsniew ruh phohsniew bha hi kin. Oh, hooid pa. Wat khuslai, ynda nga la ïoh kam, ngan sa thied ïa phi ka jingthiah kaba ym don kam kumne shuh te. Mo, ka biang ong? Ah, ka don sa me kum kata ka jait jingthiah ruh. Ka bym don kam kumne shuh kumta te me. To pynthied kai me kawei da me ïoh kam me ïoh tulop me. Ne, me ong kumno ne? To to pa, wat khuslai ha kata ka por, kham palat ïa ka jingthiah doi doi phi ruh ngan thied nga mo. Wat khuslai pa. Ade. Naei kein ngan ïoh khun kum ma me uba don ka jingpyrkhat ban sngew ban siew kylliang ïa ka jingleh bha pa. To don bok ban sa ïoh kam beit lashai mo. To. Tip to khynnah ïoh kam, ïoh kam. Tang ban ïoh bapli ruh la biang. Tang ban dei kam. Ban shu sait paikhana ruh la biang trai. Te kumba la ong la dep reply mynnin de. Trai. To sahep ruh la reply lang beit i trai. Pa, yes. La ïoh kam. La ïoh kam te pa. La long kam. Yes pa. Heh? Oh, me la ïoh kam? Adi, best sha me ta te. La long beit kumba Pampers ne. Oh, kumta me ong. Hooid pa, hooid. Te, haba kumta ka kam aïu me ïoh? Kam te kam office pa, tang ba ngam pat tip re te, ki pat trei aïu. Oh, long haba me la tip kam office ruh, tang ba mem tip re ki pat kam aïu ruh. Hooid, ngam pat tip re. To me tang ba me la ïoh kam ruh la biang. Wan shong hangne me. Ka best ba te pa mynne ruh. Ki interview ruh ïa nga. Oh, ki interview. Oh. Ki interview long kumno kata interview? Shaphang ka um te. Ki kylli ïa nga how to drink water. Te nga batai beit nga shait shait shaphang ka um te. Oh, nga lah beit te nga, kiwei ym ju ym lah re. Oh, ta ka daw phi la ïoh kam na mo ko. Oh. Ani bas ta ka daw. Oh. Ka um nga batai ka long kumta kumne. Oh, shnong lyngngi ka ong. Nga ong te ka um ka. Oh. Oi, nga sdang riat ruh kane te. How, how drink? How to drink water. Oh. Oh. Pesa. Long kumta. To ïa noh rung rung rung. Oh. Pa. Pa. Oh, ngan leit trei noh. Ngan leit trei noh. Ho. Te ka tiar nga la dep pyrsaiñ em. Ka tiar? Ni ka tiar phi te saiñ phi kein. Ni phah saiñ ïa nga. Oh, long hap saiñ la ka jong ka jong. Te. Ta te. Ngan hap phah buh shakri noh ne wei. Te dum don shakri te ngan lah shnong nga saiñ tiar nga la tymmen katne me. Ni to sa chibit la ïum ta la kyrki te la. Oh, to, le suk ta to. To, to pa. Oh, mynta te nga la sngewthuh. Pleng kane ka trei kam office te. Bapli tang ban saiñ ka tiar i pa ruh ym ïoh por shuh. Mynnin mynshisngi u khie u leit paikhana saiñ tiar. Mynta lei tang ban leit paikhana ruh ym don por shuh. Tang ba lashai lashisngi dam leit paikhana lei sa nga te thikna ito paikhana te la mih tit. Khun. Oi. La ïoh. Trei kam to ïathoh. Oh, ni. Ni te shu bun kam ma. Ni, i pa te da ïoh kam ruh ym long, da ym ïoh ruh ym long. Shu kmen se pa la trei kam nga ruh. Em long nga shu ong kein me. Hynrei te ka kam, te ka kam hi kein me. Oh, kein pa bun kam palat bun phah na jingthoh ruh. Namar kine ki jingthoh ruh dei ki skim te ba phah na office. Ka skim tymmen te ka don beit em. Ni skim tymmen aïu kata? Tang ka skim tymmen ruh mem tip. Long ban pynïoh tymmen ïa nga kein me. Ni jingbieit phi te pa ni. Uf. Kren ba phi lei tu saw shui ruh. To me nang trei me. Ha to. Oh, ei pa. Hoi. Wan. To kine ïarap kam lang sa ïa nga. Sa pynpom lang phi kine. Namar kine kyrteng ruh ym dei te. Oh, pynpom lut ïa kito. Oh, pynpom kito kyrteng briew to baroh. Oh, sim. Phi la ong? Ah, ka suk me. Oh, sim ta. Ki trei ïa nga. Tang ban shu pom te me. Ah, ne. Oh, pom lut noh kine baroh kyrteng ne. Oh, ta, ta. Ap shipang. Ta pa ta, khublei. Ah, u ong ban shu pom lut te ka suk se. Wat la dei ma kane ngi nongrep ruh. Tang ba shu pom te. Suk hi. Oh, khulom pat. Ah, to la. Wat leit shim hi trai to jingthiah nga. Kat ka kam eh u khun te phi da bym ïarap shuh bapli te. Ym dep kam shuh hi. Oh, ngan peit shuwa kine kyrteng. U ong pom lut baroh te. Leh aïu hi ban peit lorne kata kata shi kyrteng briew. Tang shu ïa pom lut te. Kato la ïoh pom lut hi tharai la long. Kato te la long hi tharai. Oh, oi. Tip top. Katne te. Asuk hi bapli. Khun? Oi pa. La dep. Nga la dep la long tharai katne. Shim. Ani. Ani em thui thaw shu le. Ani nga ong pom da khulom phi pom da kai kumne. Eh, mynne me ong pom te nga pom da kawait. Ani em dei da kawait, nga phah da khulom te. Ong pom da khulom phi pom da kawait. Oh, khulom ruh. Ani leit pom ta to khulom ruh. Ni leit pom shu khulom. Kumto te ban cross. Oh, ni te ban cross da kito kyrteng briew. Oh, kane ka dei ka original. Me ong pom te nga pom da kawait. Ni peit te. Trai nga la duh kam beit. Kane ka dei ka original te pa. Ki la ïa beh kam beit ïa nga te. Ah, ni. Pom ni. Uf. Long kane la. Bakla la pom kumne ka la jot ka la duh kam la shah beh kam me. Te, yn lah pynbha ïa kane, yn lah. Khuslai, la khuslai la ïoh ïa kam. Wat wat khuslai, nga la duh kam trei office te. Haba me la duh kam trei office kumta te. Leit trei sha lum.